kan long, lada me mon to ai kan long. Mynta ka sngi nga wan ban ap ka sur bakhot ïa nga. Ha ki bynriew kylleng pyrthei ïalap ïa ka khubor babha. Ko Trai to kren ha khmih nga don hangne, nga kloi ban leh ka mon jong me. Ka ri Khasi bad ri Jaiñtia sha me ki phai kumne. To phah ko Trai kham bun ki nongtong briew ban khring baroh sha me. Ai bor ai sor ïa kiba me la jied ba kin ïalap ka aiñ jingim. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist bad ka jingïeit jong U Blei lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don barobor ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ngi la poi sha ka sngi U Trai ba 16 ha ka por lait ïa. Bad mynta ka sngi ka Balang ka khot ka wer ïa nga bad ïa phi lyngba ka liturgy jong ka ktien U Blei ban puson shaphang ki nongap langbrot babha. Ki nongap langbrot babha bunsien ki pyrkhat na ka bynta ka jingbha jong ki langbrot. Ki ïalam ïa ki langbrot sha ka jaka kaba lait na ki jingma jingmynsaw, ki ïalam ïa ki langbrot sha ka jaka kaba dap da ki phlang kiba jyrngam, ki ïalam ïa ki langbrot sha ka jingim. Hynrei ha kane ka juk jong ngi mynta ki bun ki langbrot kiba long da khongpong, kiba ïalam ïa ki langbrot sha ka jingsniew, kiba ïalam ïa ki langbrot sha ka jingïap, sha ka jingma, ka jingmynsaw. Na kata ka daw ngi dei ban duwai na ka bynta ki nongap langbrot jong ngi, ki nongïalam jong ngi, la ha ka dei hapoh ka balang lane la ka dei ha ka imlang ka sahlang. Ngi hap ban duwai na ka bynta kine ki nongap langbrot jong ngi. Kumba ngi i bunsien kiba ïalam ïa ngi sha ka jingjot, kiba ïalam ïa ngi sha ka jingma ka jingsniew. Lyngba ka baptisma kaba ma ngi ngi la ïoh, ngi iwei pa iwei ruh ngi long ki nongap langbrot. Namar ngi don ki briew kiba ngi ïalam sha kaba bha ne sha ka jingsniew. La ki dei ki hynmen ki para jong ngi, ki bahaïing hasem jong ngi, ki lok ki jor jong ngi, bun kiba ngi ïalam bunsien sha ka jingsniew, ym sha ka jingbha. Te ngi pynmap na U Trai khamtam na ka bynta kita ki jingleh ki jingkam jong ngi, ki jingïalam jong ngi sha ka jingsniew, kum ki nongap langbrot ne kum ki langbrot ruh teng teng ngi ïalam para langbrot sha ka jingsniew. Ngi pynmap na U Trai bad ngi pynkhreh ïa lade ha kane ka Eukharist bakhuid. Nga phla ha U Blei badonbor baroh bad ïa phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam bad da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel bad ïa ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad un da la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai, ko Trai, to isynei. Ko Khrist to isynei, ko Khrist to isynei, Burom U Blei shajrong bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Ngi ïai ïaroh ïa me, ngi nam bad ngi mane, ngi ïai pyndon burom bad ngi sngewnguh ïa me, bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai ko Blei shimbneng, ko Kpa donbor baroh, ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun langbrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei. To pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me Bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tam, ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïai long Blei ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa, ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. To peit ïeit ko Trai ïa ki shakri jong me, bad to sngewsynei ban theh kyrhai halor jong ki ïa ki jingai jong ka jingaiei jong me, khnang ba da kaba shitrhem ha ka jingkyrmen, ka jingngeit bad ka jingïeit, kin dup ïaineh ha kaba im sngi ïa ki hukum jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Jeremiah nongïathuhlypa. Kordit ïa ki nongap langbrot kiba ïalam sakma bad pynsapret ïa ki langbrot ka jaka phlang jong nga, ong U Trai. Namar kata, kumne u ong U Blei Kynrad ka Israel shaphang ki nongsynshar kiba dei ban sumar ïa u paid jong nga. Phi la pynsapret ïa ka kynhun jong nga, phi la beh noh ïa ki, bad phim shym sumar ïa ki. Mynta ngan pynsajia ïa phi na ka bynta ki kam bymman ba phi la leh. Nga U Trai nga la kren. Ngan sa lum lang ïa ki langbrot jong nga kiba dang sah na ki ri ba nga la beh noh ïa ki. Bad ngan wan ïalam biang ïa ki sha ka ri la jong. Kin sa roi sapar shikatdei. Ngan sa ai ki nongsharai ïa ki ba kin sumar sukher ïa ki. Kin ym sheptieng ne sngewtriem shuh. Bad uwei ruh na ki un ym duna. Nga U Trai nga la kren. U Trai u la ong, kan poi ka ïa haba ngan pynmih ha u Dabid ïa u tnat uba hok. Une u khun un sa synshar da ka jingstad, bad un sa leh ïa kaba dei bad kaba hok kylleng ka ri. Ynda long syiem ma u, ki paid Juda kin sa shngaiñ, bad ki paid Israel kin sa im suk im saiñ. Kin sa khot kyrteng ïa u, U Trai ka hok jong ngi. Kane ka ktien U Blei. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Trai dei ma me u nongsharai. Ei ei ruh ngam kyrduh hapoh sem jong me. Nongap u dei U Trai, ei ei ruh ngam kyrduh. Sha lyngkha phlang jyrngam u ïalam ba ngan shongthait. A Trai dei ma me u nongsharai. Ei ei ruh ngam kyrduh hapoh sem jong me. Ïa nga u ju ïalam sharud ki wah ba shngiam, ba ngan dup shong pyngngad bad mynsiem jong nga kan tngeh. A Trai dei ma me u nongsharai. Ei ei ruh ngam kyrduh hapoh sem jong me. Jingsuk jingïeit jong me ïa nga junom kin bun. Ngan shong ha ïing U Trai shi lynter ki sngi jingim. A Trai dei ma me u nongsharai. Ei ei ruh ngam kyrduh hapoh sem jong me. Ka jingpule ba ar. Ka jingpule na ka shithi u Paulus Apostol sha ki Khristan ha Ephesus. Ha u Khrist Jisu, ïa phi kiba mynshuwa phi la don sha jngai bah, la wan ïalam hajan da ka snam u Khrist. Ma u keiñ ka jingsuk jong ngi, bad ma u uba la pynlong kawei ïa ngi kiba long ar, da kaba pynkhyllem ïa ka jingker jong ka jingïashun kaba la pynkhlad ïa ngi arliang. Ha la ka jong ka doh u la pynduh ïa ka aiñ, lem bad ki hukum bad ki dustur niam jong ka, khnang ban thaw ha lade uwei u briew thymmai na ngi kiba la long ar, da kaba pynwan ïa ka jingsuk, khnang ban pynïasuk ïa ngi baroh ar bad U Blei ha kawei ka met, da ka diengphna jong u, kaba la pynïap ïa ka jingïashun. U la wan bad u la pynbna ïa ka khubor babha jong ka jingsuk ha phi kiba la don sha jngai bah, bad ha kito kiba la don hajan. Lyngba jong u ngi baroh ar ngi ïoh ban ïakynduh ïa u Kpa ha uwei u Mynsiem. Ka ktien U Blei. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Ki langbrot jong nga ki shahshkor ïa ka ktien jong nga, nga ithuh ïa ki, ki pat ki bud ïa nga. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. U Trai un un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. Ki apostol ki la wan phai bad ki la ïakynduh ïa u Jisu bad ki la ïathuh aïu ki la leh bad ki la hikai. La don shibun bah ki briew kiba ïawan ïaleit haduh ba u Jisu bad ki synran jong u kim ïoh por shuh wat ban bam. Kumta u Jisu u la ong ha ki, ïa ngin ïakynriah sha ka jaka ba kynjah ba ngin ïadon hi bad phin sa aram khyndiat. Kumta ki la mih da ka lieng tang para ma ki sha ka jaka kaba kynjah. La jar kata bun ki briew ki la ïohi ba ki la leit bad ki tip antad shano. Te ki la ïamih na ki shnong baroh bad ki la mareh sha kata ka jaka. Ki la poi shuwa ïa u Jisu bad ïa ki synran jong u. Haba u Jisu u la hiar na ka lieng, u la ïohi ïa une u paidbah babun bad ka dohnud jong u ka la dap da ka jingisngew isynei ïa ki. Namar ki i kumba ki khun langbrot ki bym don nongsharai. Kumta u la hikai ïa ki bun kiei kiei baroh. Ka Gospel jong u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Te kumba nga la ong mynne ha kaba sdang jong ka Mass, ki jingpule baroh mynta ka sngi ka kren shaphang ki nongap langbrot babha. Ki jinglong ka jingman jong ki nongap langbrot babha. Ki nongap langbrot babha, bunsien kumba nga ong ïa phi, ki dei ban ïalam ïa ki langbrot sha ka jaka kaba ai jingim. Ki dei ban ïalam ïa ki langbrot sha ka jaka ba ki ïoh ïa ka jingbam. Kita ki dei ki nongap langbrot. Bad ruh kiba ïada, kiba sumar ïa ki na ki mrad khlaw, ïoh lehse kiba pynïap ïa ki langbrot. Kiba kloi ban aiti wat ïa la ka jingim ruh haba ki ïakynduh kum ha kata ka khep. Kita ki nongap langbrot kiba u Jisu u kren. Hynrei sngewsih pat kumba ngi ïohsngew ha ka jingpule kaba nyngkong, ngim don kum kita ki langbrot. Na kata ka daw u Jeremiah u ong, U Blei un sa phah kine wei pat ki nongap langbrot kiban leh kum kata, ym kum kine. Balei kine kita ki nongap langbrot kiba u Jeremiah u sngewsih, u sngewbitar, u kwah ba U Blei un phah noh da kiwei pat ki nongap langbrot? Namar ki dei ki nongap langbrot kiba shim kabu. Ki dei ki nongap langbrot kiba noh shiliang ha ka synshar ka khadar. Ki dei ki nongap langbrot kiba noh shiliang ha ka jingim jong ki. Bunsien U Blei u dei shatrai duh, ka spah ka phew, ka nam ka burom ka dei shajrong. Ki dei kum kita ki nongap langbrot kiba noh shiliang ha ka jingim jong ki, ha ka trei ka ktah jong ki, ha ka kamai ka kajih jong ki. Na kata ka daw u Jeremiah u ong, U Blei un pynduh noh ïa kum kine ki jait langbrot bad un phah da kiwei pat ki nongap langbrot kiban sumar sukher ïa ki langbrot jong nga. Ko men ko para ba ïeit eh, ngi baroh ngi dei ki nongap langbrot. Ym dei tang ki nongïalam ri, ym dei tang ki lyngdoh, ki riewniam, ki nongïalam niam kiba long ki nongap langbrot. Ngi baroh ngi long kum ki nongap langbrot. Ki kmie ki kpa phi dei ki nongsumar, ki nongsukher, ki nongpyntip lynti, ki nongsharai ïa la ki khun ki kti. Ki samla ïa kiba dang rit hapoh jong phi. Ta ka daw ngin ym lait ban long kita ki nongap langbrot kiban ïalam ïa ki langbrot sha ka lynti kaba bha, sha ka lynti jong ka jingim. Hynrei bunsien kumba ka jia ha ka imlang ka sahlang, ha ka jingim jong ngi shimet ruh ngi dei kita ki nongap langbrot kiba noh shiliang. Na kata ka daw ka jingpule kaba nyngkong mynne, u Jeremiah u maham ïa kum kita ki nongap langbrot. Ngi dei ban long ki briew ki bym noh shiliang shane shatai, hynrei kiba don kata ka tarajur kaba ïaryngkat. Na kata ka daw ka gospel ka kren ha ngi mynne kumno, haba u la phah, phi kynmaw ha ka sngi U Blei ba la dep, ngi pule kumno u Jisu u phah ïa ki apostol ar ar ngut ban leit hikai ïa ka ktien jong U Blei, ban leit ïalap ïa ka gospel, ban leit trei shitom. Mynta ka sngi pat u ong kumno ïa ki, phi la trei shitom, ïa mynta ngin leit sha ka jaka ba kynjah ba ngin shongthait. U kwah ïa ki ban long kiba balance. Ym dei kiba noh shiliang tang ha ka kam apostolik. Ym dei kiba noh shiliang tang ha ka jingduwai, ïoh lehse. Ym dei ban noh shiliang tang ha ka jingpule ïa ka ktien jong U Blei, hynrei U Jisu u ong, hooid, kata ruh kaba donkam, hynrei ngin pynaram ïalade ruh ka long kaei kaei kaba donkam. Ngim dei ban long kiba noh shiliang ha kano kano ka kam. Lada ngi noh shiliang ha kano kano ka kam, ka jingïap kan sa wan shen. Nga la ïathuh tharai shisien, katba ha u snem 2016 nga wan phai sha ri lajong, la dang thep ka jingpule, ki bahalor ki phah ïa nga shapoh Juniorate ban peit ïa ki khynnah seminary jong ngi, khynnah aspirant jong ngi. Ha kawei ka sngi nga ïalam ïa kine ki khynnah seminary shapoh Polo ban ïalehkai football. Ha lynti ngi ïakynduh ïa uwei u paralok barim bha jong nga uba nga ithuh bha. Haba u ïohi ïa nga ha ka patul lyngkot u ong, "Are, wat leit shaei Phadar?" Nga ong, "Nga leit kynjat football bad kine ki khynnah." "O, Phadar u kynjat football seh, u don por seh ban kynjat football. U Phadar u don por seh ban leit lehkai. Nga dang mut u Phadar te u shu duwai man ka sngi, u shu pule Baibl man la ka sngi." Ngam nang shuh ban jubab, nga shu phuh samrkhie bad nga ïohi namar ba u dei utu uba siat khnam mo, kitu ki nongsiat khnam hapoh Polo. Nga ïohi ba u bat ïa ka ryntih, bad ka ryntih jong u utu u ksai u synjor, nga ong ïa u, "Balei katu ka ryntih jong phi utu u ksai u synjor?" U ong ïa nga, "O Phadar, phi bieit palat. Lada nga pynrkheng ïa une u tyllai ha ka ryntih, sa katno une u ryntih un kdiah. Ta ka daw ha ka por ba ngam pyndonkam, nga hap ban pynsynjor ïa une u ksai." Te nga ong ïa u, thik kumta kein ka jingim jong ngi ki briew ruh. Lada man ka khyllipmat ngi pyn, mo ngi pyn, kumno, ngi pyntait, ngi pynrkheng ïa u ksai ha katu ka ryntih, u ryntih un kheiñ. Ka jingim jong ngi ruh lada ngi long discipline palat man la ka sngi, lada ngi shu duwai man la ka second, lada ngi shu pule ïa ka ktien jong U Blei man la ka second, ngi ruh ngin sa ïap kloi, nga ong ïa u, ngin sa kdiah kumba kdiah katu ka ryntih jong phi. Nga tharai u sngewthuh ïa ka jingmut jong nga, u leit noh da ka jingsuk, nga ruh nga leit lehkai bad ki khynnah da ka jingsuk. Ngi hap ban long balance ha ka jingim jong ngi. Ta ka daw nga ong ïa phi bunsien, khamtam ngi kum ki nongïalam, phi ki kmie ki kpa, phi ki samla, kiba don ki nongbud nadien jong phi. Ngi kum ki riewniam, ki nongïalam balang, ki nongïalam niam, ngi don ki briew kiba bud nadien jong ngi. Ki nongsynshar ka ri, ki don ki nongbud nadien jong ki. Lada ngim long ki briew kiba balance, ngi ïalam borbor sha ka jingïap. Bad ka dei kata ka phang kaba ngi ïohsngew na ka gospel bad ka jingpule ba nyngkong ba mynta ka sngi. Ta ka daw ngi donkam ban relax, ngi donkam ban leit sha ka jaka ban kynjah, ban pynaram ïa lade. Hynrei hangne ruh bunsien nga bad phi ngi sngewthuh bakla noh ïa kata ka jingpynaram. Ngi kwah ban pynaram ïa lade ha kaba ngi leh ki bun kiwei kiwei pat ki kam ki bym ïadei bad ka jingpynaram shisha ïa ka met ka phad bad ka mynsiem jong ngi. Ngi pynaram kumno ïa lade? Ngi pynaram da kaba, ïoh lehse, da ka jingïadih, jingïakhawai, jingïadih, jingïabam haduh ban da buaid shuh. Ym tip briew, ym tip Blei shuh. Ym dei kum kata ka jingpynaram. Hynrei bunsien ngi ïohi ha ka imlang ka sahlang jong ngi, ngi ïohi ba ki briew ki pynaram ïa lade ha kata ka rukom. Na kata ka daw ka jingïap ka dei ka jong ki. Ngi ïohi ba bun ki briew ki pynaram ïa lade da kaba leit jngohkai sha kiwei pat ki ri. Hooid, naei ki ïoh pisa ngi kylli. Phi i kam don biang ka balance ha ka jingim jong ki. Na kata ka daw ka mih ka corruption, ka mih ka jingbamsap kaba har rukom ha ka imlang ka sahlang jong ngi. Namar ngi dei ki nongap langbrot ki bym don kata ka balance ha ka jingim jong ngi. Bun ruh ki khynnah hostel jong ngi hangne, nga ïathuh mynne ruh ïa kane por ka Mass English. Khamtam ha ka por shuti, ki kwah ban pynaram ïa lade da kaba leh kumno? Lehkai football baroh shi sngi naduh 8 shiteng haduh 4 shiteng. Ta ka daw ynda la kut ka football jia ïa u, don ba la kheiñ bniat, don ba la kheiñ kjat. Phi i kum kata ka jingpynaram borabor ka ïalam sha ka jingjot, ka ïalam sha ka jingsniew. Te ta ka daw ha ka gospel kaba ngi pule mynta ka sngi, U Jisu u ai ngi tang kawei ka rukom pynaram. Bad kaei kata? U ong, ryngkat bad u. Ka gospel ka ong, u khot ïa ki apostol u ong, ïa ngin ïa leit. Kaba mut leit pynaram ryngkat bad U Jisu. Ym dei ryngkat bad u biloriong. Ym dei ryngkat bad ka drugs. Ym dei ryngkat bad, ngam tip, phi tip hi ma phi. Ka jingpynaram ym dei bad kita, hynrei ka jingpynaram ryngkat bad U Jisu. Jisu u ong ïa ki, ïa ngin ïa leit ban pynaram ïa lade. Ko hynmen ko para, ko ngut na pdeng jong nga bad jong phi, haba ngi mih na ïing, haba ngi leit picnic ngi duwai. Haba ngi wan sha ïing mane ngi duwai. Haba ngi leit trei ngi duwai, ngi dei ban leit ryngkat bad U Jisu. U Jisu u dei ban don ryngkat bad nga bad phi. Haba ngi leit shano shano, haba ngi wan shano shano, haba ngi don hangno hangno. Kata kein ka jingpynaram kaba pura. Kata kein ka jingpynaram kaba dap shoiñ, kabym don jingduna ei ei ruh. Lada ngi leh kumta, kum ki nongïalam, lada ki nongïalam jong ngi ki leh ha kum kata ka rukom, ki leit sha ka jingkamai kajih jong ki, ki leit jngoh ïa ki constituency bapher bapher, ki leit jngoh ïa ki parish bapher bapher, ne ki sub district bapher bapher. Lada ngi leit ryngkat bad U Jisu, ka jingleit pynaram jong ngi, ne ka jingleit trei leit ktah jong ngi, ne ka jingleit kamai kajih jong ngi, ka jingleit jngoh jong ngi, kan long borabor kaba seisoh. Hynrei sngewsih kum nga ong ïa phi ha kane ka juk jong ngi mynta. Ngi leit ban ïalap election ruh da ki kiad, da ka pisa. Ym dei da U Jisu, ym dei da U Blei. Ta ka daw ka jylla jong ngi ka dang hiar arsut sha ka jingjot. Ki nongïalam jong ki organization bapher bapher, ki seng bhalang bapher bapher, ki leit khynra ïa kine kitai, nga kwah ban ong ïa ki, lehrah da U Jisu, ym dei da ka jingbitar. Lehrah da U Blei, ym da ka wait, ym da u khnam, ym da ka sum. Hynrei lehrah da U Jisu, lehrah da U Blei, ka jingsuk, ka jingkmen ka synshar ïa ka ri jong ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist junom la junom. Amen. Amen. To ngin ïa ïeng bad ngin phla ïa la ka jingngeit. Nga ngeit U Blei U Kpa donbor, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew. Nga ngeit U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. La pun ïa u da U Mynsiem, la khan ha Mari theisotti, la shah lehbeiñ sha sahnarphna, bad la shah ïap namar jong ngi. Ha sngi ba lai u la mihpat, hadien kata u kiew sha bneng, u shong ha ka kamon U Kpa, un wan pat ban bishar ïa ngi. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha Balang Katholik bakhuid, ha jingmap pop, ha jingmihpat, bad ha jingim ka bymjukut. Amen. Ka jingduwai ki riewngeit. To ngin ïa duwai ïa U Blei uba la phah ïa la u jong U Khun ban long u nongsharai babha jong ngi. Ka jubab jong ngi kan long, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis, ba kin long barabor ki nongsharai ba ïaineh jong U Khrist, ba kin sharai ïa la ki langbrot da ka jingïeit ïa U Khrist, ym ban myntoi ïa lade. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba ngin ïarap iwei ïa iwei pat barabor bad bad ban ïa im ha ka jingsuk, kumba la ïalam da u nongsharai jong ngi, u Jisu. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba da kaba im ha ka jingsuk bad U Blei, ngin dup ïaleh barabor ban long ki nongpynïasuk hapoh la ka rympei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki nongsharai babha bad ba ïaineh jong ka rympei jong ngi, ba U Blei un dup khot ïa ki khun jong ngi ha kaban shakri ïa u, bad ba ngin dup ïarap ïa ki ban long kiba ïaineh. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh ba da kaba sngewthuh katno ka khraw ka jingïeit U Blei ïa ngi, ba kin dup ïohsngew ïa ka sur jong u, bad ba kin shah ïa lade ban shah ïalam da U Khrist. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngin ïa duwai jar jar na ka bynta ka jingthmu jong ngi shimet shimet. Ko Kpa, ngi ainguh ïa me ba me la phah ïa la u Khun u Jisu ban long u nongsharai jong ngi. To ïarap ïa ki nongsharai jong ngi kiba ïalam ïa ngi ha ka kyrteng u Khrist, bad to ïarap ïa kane ka rympei Khristan jong ngi ban im ha ka jingsuk bad ka jingïeit borabor. Ngi pan ïa kane da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. Pdiang Trai Kynrad kine ki jingtyrwa jong ngi, ki soh babha jong ka jingtrei shitom jong ngi. Me ba la kyrkhu ïa ka umsyep ba ngi la theh. Peit Blei Kynrad kine hangne ngi wan tyrwa. Pdiang Trai Kynrad kine ki jingtyrwa jong ngi. Ki ummat ksiar ummat rupa ba la pynmih. Namar ka pap ka sang ba ban ha ïing ha sem. Kaba ring sdot ring swa ïa ngi man la ka sngi. Pdiang Trai Kynrad kine ki jingtyrwa jong ngi. Baroh katba ngi don ha me ngi ai sngewbha. Ka spah ka phew ka nang ka tip ka buit ka bor. Na ka bynta ka jingpynïar ïa ka hima. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Blei, me uba tang kawei ka jingkñia ba janai tam, me la pynpura ïa ka jingkñia barim baroh ba la buh da ka aiñ. To pdiang ïa ka jingkñia na ki shakri ba ïeit jong me, bad to kyrkhu, kumba me la kyrkhu ïa ka jingtyrwa jong u Abel, bad kumta ïa kaba ma ngi shimet shimet ngi la tyrwa ha ka burom Blei jong me, kan pynmyntoi na ka bynta ka jingpynim ïa baroh. Ngi pan ïa kane da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha u Trai. To ngin ïa ainguh ïa u Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka shong hok bad ka dei. Ka long ka deiti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi, ba ha man la ki por bad ki jaka, ban ainguh ïa me ko Kpa bakhuid tam, lyngba U Khun baieit jong me U Jisu Khrist, uba long ka ktien, da kaba me la thaw ïa kiei kiei baroh, ïa uba me la phah sha ngi kum u nongpynim bad u nongsiewspah, uba la long doh da U Mynsiem Bakhuid, bad ïa uba la kha na ka theisotti. Katba u dang pyndep ïa ka mon jong me ban pynïoh ha me ïa u paid bakhuid, u la piar ïa la ka kti ha ka jingshah shitom, khnang ba un pynthad noh ïa ki saiteh saikhum jong ka jingïap, bad un pynpaw ïa ka bor jong ka jingmihpat. Te namar kata, ryngkat bad ki angel bad ki riewkhuid baroh, ngi pynbna ïa ka burom jong me, katba da kawei ka sur ngi ong. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dang da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dang da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup ka la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me u la kdiah ïa u bad u la ai ïa u ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la lai bam u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguh ai dem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist ngin long kiba pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u kpa bakhuid jong ngi, u Victor u bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim, bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me. Kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap bad jingisynei jong me ngin lait borabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïeh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don borabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïatreilang ïa ka da ka jingsuk iwei iwei pat. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei. To ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long shok ban rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa koit. Ka met bad ka snam U Khrist kan ri ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai jong nga, ko Blei jong nga, me ri ïa lade ha dur u kpu ka waiñ. Ko Trai Blei bakhraw, nga mane ïa me, nga ïaroh pyndon burom, ko Blei ko Kynrad. Nga dem nga mane Trai ïa jingkhraw jong me. Ngan ïa ïeit ïa me Trai, Nongpynim jong nga. Ko Trai jong nga, ko Blei jong nga, nga dap jingsngewnguh ha sakramen me buh, ba ngan dup ïa ïeit bad me Trai Kynrad, ïa jingïeit jong me Trai ngan sngewnguh junom. Kum hyndai ha ri shyiap ïa u Israel me bsa, da met da snam me ai ïa u paidbah me bsa. Ko Trai jong nga, ko Blei jong nga, ha me Trai Kynrad nga shem jingtngen jingsuk. Ha ki jingkhuslai Blei. Ha ki jingsngewdiaw, tang ha me Trai Kynrad nga ju ïai pasiaw. Da ei ngan siew kylliang ïa jingbha jong me. Nga duna to pynbiang ïa jingïeit jong me. To ngin ïa duwai lang ïa ka jingduwai. Ko Mynsiem U Khrist, to pynkhuid ïa nga. Ko met U Khrist, to pynim ïa nga. Ko snam U Khrist, to pyndep ïa nga. Ko um na krung U Khrist, to sait ïa nga. Ko jingshah lehbeiñ U Khrist, to pynkhlaiñ ïa nga. Ko Jisu babha, to shahshkor ïa nga. Hapoh ki jingmong jong me to ai ngan rieh. Wat shah ïa nga nang khlad noh na me. Na u nongshun bymman to da ïa nga. Ha tmier ka jingïap to khot ïa nga. Bad to ong ba ngan wan sha me bad ryngkat bad ki riewkhuid jong me. Ngan dup ïaroh ïa me junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. To sngewsynei ban don lem bad ki paid jong me, ngi kyrpad ko Trai, bad to ïalam ïa kito kiba me la pyndap da ki jingmaïa ba kynja bneng, ba kin jam na ka jingim barim sha ka jingim bathymmai. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi bad ïa ka jingthmu babha jong phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To ïa leit suk, ka Mass ka la wai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nga la kmen bad miet bad sngi, katba nga dang ïaid lynti, ba ka kti U Trai ka lam ïa nga. Ngan ym diaw mynsiem ei ei, wat lada nga ïaid marwei, ba ka kti U Trai ka lam ïa nga. U ïaisah, u ïaisah, u ïaisah, u ïaisah hapoh dohnud jong nga. Ngan ym diaw mynsiem ei ei, wat lada nga ïaid marwei, ba ka kti U Trai ka lam ïa nga. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long naduh mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ko dohnud bakhuid tam U Jisu, to isynei ïa ngi. Ko Maria ka nongïarap ki Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.